Katukan Nipor kabau ba strong pillar kharjana beriu MDC ka Voice of the People Party VPP na maukar pentor umkra bola shimti ka kam kumu chairman ka Khasil Autonomous District Council KHDC ula penpau ye jing ai khuble la ka party ula benchet u ban shimti ka ne ka kam kata ban penya ya ka yeng dorbar ka council hapakran shikilat pathai khubor hakano phai singi jongka ru pratrik urumphang arajar opsan ba strong pillar laong bau shong hakate ka shuki klem ka jingyo shiliang khamat yenoi noru bat kular bu nong pedeng hagani ka sngi kinong trei ka legislative wing ka council ka jingelam ba bi soton secretary kila pelong ka jing ai khule kitbok ka riang yu ba strong pillar wedang shishimti ka kam kumu chairman Jingkuplay jonga is katri kalau ada jingkuplay lang itu baru. Ketong ke bahmat ya tolong kat bang, kat bangala ngan persang bang. Penyak ya kata kajing dorbar kat kum ke bah dayhok, bat baganum don kata kah jino siliang selu. Bat ngampet lang ya ka bahagamiat jong bro artli mo na kaliang yatain na kaliang sensar bajuhi nganile ka laban ban ai kata ka equal opportunity ya bro mo klam na siliang selu kata hi ka dega thong jong te ha ka bai dei ba kata ngin se pek ngin se khui namar mata bang kren ya kata ka men ya kata ka idirus ngin pala banong te ngin se pek ngin dala ya dan hang ya office min sepek lah kalong penuh lah daka don kam min sepek min sele ya kepada iba benar cuma kalau don gajing persnau kong kataro kata gajing persnau bersutanat kalau don gajing persnau te min sepek ya kataro nomor kumbang laong mana ba ya mentah-mentah hingga 4 lak benamo nomor bagi deal sebat ki an ya ban ya tungko bat ki an te ngin pek sua na kaliang jong ka an ko ong no telah dar nak aliang tu kaan kesak definitely ngelak ya kepada Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya